nga bat jongpi hagani kapor bat hagani kashnong maulai orang hem aso manai kublai ya ka dorbar shnong jong kashnong maulai orang hem kabalalam khamat hagani election kabamanta bat nga katkum ka jing so thu ka jonga kade kasien ka baningkong jong kani election hagani kashnong ka jongi ba kani kashnong kala penbet ya ka common platform ban ai kalat kelenti om tangingi ki kertong rei ha kejuk poru na ka tau ba ban skam ya kinya ki jutang ka ba u wei pu wei kertong udon ban berskau hakmat jonga bat jongpi na skwa ban peni thu ngadi ubri berang thamai yo bu na preng jongpi ru kimpat itu ba yanga ka kerteng ke jonga ri ba bright star well marbanyang la penhe pensan hangte ha po snong maulai nang kwar patrim bat menta pala kumba khatar snem lasa apo mulai nong lum habang ladon laingut kikun ngasutunan mene wei ne ki kertong habo wiang nang ne nakhman long niwan na kayang kabaduk bar ngasuk men rupan namar yong ngadi driver taksi namar balai ha ka jinga lenti ka jonga kum usamna rangba kabang apoy ya ka kerta layo supply snem ngalayat ya kita gelenti kiba iru ilayan ngasngau tu ya ka jinge kaba iyan namar ngaru ngalayat ya kata gelenti sisien menjua ngalalongru driver taksi ngala tribun kikam bat ngasu manai ngoyu blai namar ka jing trei ka jonga ya ki babun kikam ka ai pat hanga ya ka jing ngau tu ya ka jing mat ka jing sem jong wei po wei nong song snong jong ni kasnong mulai bat jong kejelahi baru huwei hot ngatrai kum noi kai assistant professor po St. Anthony's College ngahikai ke subject political science hendai syai kata ngalatrai rupat ya ke bubun kikam kajing sedang jong jia nanti ke jongah bide bat ke government kare habang ngatrai kum master rule po nongpo house nam arjar iwei bat ngalano senyang ru hagi bubun ki benta bat ngangek mendai tang manga mendai tang mangi kibala no senyang haban kentiu ya ka emlang kasalang ngaken mau hatu ki poru men bagi dang susdang ya kata ke school hangte po putmuri ka Saint Saviour Evening School kabala sedang husnam arhajar bara husnam arhajar we inong penya kata ke school ilawan ilai kendu enga yang kalong nem penyarap lem ban hikai hangte ke school kabaki babun na kinongwan school hangte kiri bawan na kayang kabaduk ki bahap ban belaman ski bat ki bawat ik jing stan kilit ban pulih men miet ngasok men ngayo ban ino yo seniang yo ban hei hawide bat ban hikai bat ban ai ki jing stan ya kita ki batrang ya ki jing stan ngalatrai ru pan da ki jing kru ku jong blai how arjar iwei ngalayo ya ka kam kum pulit langrut ngalatrai kum fireman kum nong pulip ding apo ka police department ngalatrai ka tiki department kum bakhat south nem ngalai I kum no kom trai kam lagalong hak police department bakum juru ke babun pat ki department bakani ka ai ka jing kai ka ai ka jing start yanga bar ho arja khasan ngalai eta kam bat ngala sedang ki jing trai ke batmai ka jonga balong kum taw nong sadan lagalong po meglia high court bat hiwei pat ki district and session court ki babun sien ngaplai ya kapor bar ha ju por rupan ngalai hikai om tang ki school ngai ngalai hikai ru ki college ki bapher ngalai hikai hang ni Greater Maulai College kum banyarap mdei bang kamai kare social service ngalalek banyarap iki hang tu apor bang nang tri kum pulit apor nong ston kila khot yang banyarap apor nong ston college hata kapur ngong pet ngatri kam sarkar hiwan khot yang banyarap ngagloi banyarap bat ngong omdan bala ban khang habang ngalet banyarap hadin mangala pendep ya ka duty ke jonga bat ngalalek banyarap iki hak ta kapur bat mdei tang kata Henry ha warjar kasan hadin banglai ya kekam sarkar ngalatrai kumunong sayan ngabanglatrai ru kumunong hikai hapo St. Anthony's College barkum ju rupan ngalayo rupan hikai habaka Martin Luther University ka khot yang banyarap katuk ni ki papers ki bede bar ka law ngalalai banyarap ikiru hangta kita di ki personal experience jong ka jing em ka jonga hoi ka kerteng ka jonga ri ba bright star wal mar banyang bat ka kerteng jong imei jongai dei preti marbanyang bat ipa jongai dei ba Martin Majau te wanum su bakla
yo piong di ba Martin Majau iba thao ya tukaan kabanyada ya kari ka jongi ndai ipa jonga idei pat ndai nong thawan ndai nong thao ba nong sina kali idei mekanik ban so sarong na kalongi yang kabangiwan kabakum kata kabamat ya kajinge ha kajingem ka jongi ndai yo apat ban kiu ha kajingem ka jonga ban poi hadu kani ka keran kumbangalong menta nga ai ka burom ya kikimi kikpa ki jonga kibala penhe pensan nga bat kibala ai nga ya ka jing stan ba ka jing champang hoi nganum don por ban kedaukti yanu hangni ka por ba menta bat kam dai hiru ka kamram ka jonga ban kedaukti ya ki wei pat ki political parties lani ya ki wei pat ki kertong habangawan hakamat jong upat ba namar nga ngatep nga syania bat kam tam upat ba nong maulai umdai upat ba ubabit hoi ngilayo so ha gawe na kajing lang kabalalong hani po maulai kaba kita kinong kren kilong ba shisen sansnem iwan ban penbit ban upat ba ru ubit jan manla ke shisen sansnem nrei na kalian ka jawangong kita kibadan hak tu jaka lesi kila ban long kumta ngamtep nrei upat ba jong ka snong maulai umdai upat ba ubabit barhabang ayat syarum syaneng ini sigi bamta ngasau tu bau pajba ulong ubastan wadum kan biat chu pajba hakani ka kep ka bamta namar balai nakaliang joka voice of the people party ngiong la sanpo ba sanpo etli kisnem nakawai ka party sya kawai pat kilawan kila sensyar kila kular yo pajba bale shibun ki bat kila thok kila syukur yo pajba jongkari ka jela ka jungi bat hakani ka kep ka bamta nakaliang ka jungi yong bakala dai ka por bau pai ba un syat ya kita ki kertong ki bawan ban pembit da kadi bat da katai hendai nakaliang jonga voice of the people party bat nakaliang jonga ko mu kertong jonga voice of the people party hangne po maulai ngakwa ban wanra ahmad jong pi manga sotu ka por kamlong ka babun ka bangio ban batai bnia ip ya ki ege baro ki bangi don ke jingtu henry ngan stick back ya ka point ngan bat ban wara ahmad jong pi ya ka nongrem bat ya ka jingtu ba ka voice of the people party kadon ka kentian ladangi pai kum ki bangai na ka bible ka bong where there is no vision the people perish where there is no vision the people perish ka bamut ba habamdan ka jingi jingai kibreu kin yapno habamdan kinong ilam kibi ijngai kari kandu bat kandamno katari ka jingmut jongani ka kentien de nama kata daw nakaliang jong voice of the people party nga sokmen banong hakamat jongpi ni por ka pamenta baka voice of the people party kadon haka ya ka vision bat ya ka jingi ijngai balai ka jela ka jungi sanpo bat sanpo itlikis nam gilayat Henry abang ipet pat ya ka jingi aliti jong ka jela ka jungi I kumba kampoi sheiru namara haka jing soto ka jonga haka jingi aliti ka jonga kum samna rang ba south flight ligis nem bar kham tam lele nado banglayo ban penok kam ya ka hok ka jonga kum uta unong thep but uban rai ya ka lawai jong ka jela ka jongi nglai I bai ki por ka lenno iman ngilayo ita kinong ilam kibang iong baki bakam ya ladi bakilong kinong ilam Hendak layo ita kinong ilam kiba mala bakilay lam mala ya kani ka jela ka jongi badlay nama kata daw habang ipay habang ipet habaro kiliang kamdon ka ru kabangin saw sarong kum ka jela de nama kata daw kapelong yang kapelong ru yang ipat kum ka kenun kapelong rupat ya ka voice of the people party hakani ka kap ka pamenta bangin mi syakmat ban ya trailang ban provide ya kata ka alternative na kabanta upat ba ban wanra ya kejingkela na kaliang jong voice of the people party ngemong bagadai ka VPP ka ban wanra ya kejingkela hendak na kaliang jong voice of the people party kaong bau dai upat ba uban wanra ya kejingkela kabor ka syong happy kamdai hangi ka syong happy na marang ken mau ya giwai ka kentien way na ki president jong United States of America u president balai jong kari America wong ini ki kentien the government you elect is the government you deserve.
The government you elect is the government you deserve. Kabamut ba ka sarkar ka ba phi jiet kadai ka sarkar ka ba phi dei hok ban yo. La kalong kumnu ru ngimdan hok ban ben namar dei mangi kiba penkop bor ya kita kiba sensyar halor jongi. Nama kata daw hakamat jong pi upai ba ngabu hakamat jong pi ne opor. Tongin penongkam ya kejing start kabau belai lo ai ngin penongkam ya ke jabiang ke jongi. Habang jiat ikinong mi kamat ke jongi. Wat penongkam daga donut ke jong pi. Nama ka donut teng-teng kay lambak la. Nama ka pendon hangi ka bensiam jong ke jing sobiet bar ke jing sowiet. Bat teng-teng ni penongkam syu ya ke jabiang. Ban sandor pan ya kena gejala kebait kejongi. Nagaliam jo Voice of the People Party. Kamdon nagaway pat kanong rim. Kamdon nagaway pat kanong rim. Kabanbu hakamat jong pi upai ba jong kene kesenong maulai. Bat jong gejala hi barok away. Ngidon tak artli kinong rim. Bat ngilaju perta nakaway ka meeting siya kaway pan. Halo jong kini ki artli kinong rim. Kabaga Voice of the People Party. Kadon ke jinget ke baskem badai tang halor jong artli kini ginong rem baka Voice of the People Party kayen kabalaban kelepat ya kene gejala ka jungi kabalaban warapat ya ke jingkermen nakamenta iwei peiwei unong song jong kene gejala ka bai ke jungi nado ki kelong ki kena nado ki samla bar hado ki rangba bar ki temen kai kata kanong rem gidon artli kinong rem habang iwan syu pai pa kanong rem ka ba ningkong bar ka ba kamat do baka Voice of the People kakwa banbu akamat jong pai ba kadai kata kamang yong ni kwa banwara ya ka sensyar khadar ka bakhut ka basuba klem kani am don jingbut banyak keren banwara e ka jingkela am don jingbut banyak keren banwara e kata ki development ki bahe am don jingbut banwara ya kata ki university am don jingbut banwara e kata ki college am don jingbut banwara e kata ki medical college namar ngilatip wala ki wanru kanom traikam kat bang empat la banwara ya ke sensyar khadar ka bakhut ka basuba naman ngilai ngilaman baka bampong kelakta ya ke jela ka jongi ban pelong ya ke jela ka jongi kumne kum bakalong menta kongreng mdani kamdon kai ru ka bangin so sarong de namang takadaw nagaliang jong ka Voice of the People Party kong de tang ka sensyar khadar ka bakhut ka basuba badai namang takadaw nagaliang jong ka Voice of the People Party kawan hakamat jong piu pai ba ngiyong nagaliang ka jong ngimdon manterwa hakamat jong pi shwa ka election ngimdon hapla ka jong kalong ka batli ngimdon manwan hakamat jong piu pai ba ngimdon ban penkam ni piu pai ba henry lada pi jet yang i halor kanong rim inut ban kular ya pi hadien jong ka election kai ka badai ka jong pi upai ba kandai ka jong pi upai ba ngam kwa ban kren ya kai ka bangan le ya kasnong molai namar nga tip bat nga sotu baka nongrem ka bangayeng baka nongrem baka Voice of the People Party kayeng ladang idon na kabor shispa na ka shispa nganot banong hakamat jong pi kandai ka jong pi bat kanlong ka jingkerku na kamata uwei unong song jong ka kasnong ka bait ikan mau abang ikren ngalet syakawai ka meeting syakawai pat ngam ko aban kren ya ka MLA scheme namar kamdai ka scheme ka jonga lada pijiet nga ban long unong mi khamat jong pi kadai ka scheme kadai ka pisa ka jong pi ngadai tang uta unong penmang bat unong penpoi sya utrai ubadai utrai jong kita ki scheme bat ki pisa bala penmang da ka sarkar khat lai spa lak tingka kamang hakasan senem bagata ka pisa kandai ka jong pi ngimtre ban kren namar nakaliang ka jongi ngitip kai ka bangin le na ka bata upai pa kata ka ka nongrem ka baningkong baga Voice of the People Party kayeng ka nongrem ka ba arpan baga Voice of the People Party kayeng kalong ba ban penne ya ka hok long try ka jongi ko utrai try mulok la kalong ha ka kendau ka siam la kalong ha ka tien ka thalet la kalong ha ka riam ka bet la kalong ha ka jinget la kalong ha ka jingbam ka jongi ngin penne kata kadai baka Voice of the People Party kan yakun ban wara ki an ki ban penklan yangi kum kari bar kum kajat ban riu klam ki an ki bas kem ken mau ngin syong sir nakawai kapor syakawai pan ban akaliang jong Voice of the People Party la upai bawai kapor bandon mentah ka government ngila pen kre lupa bar hapok ka manifesto ka jongi ngila don lupa kai ka bangin pan na ka central government ka ban long ka jingskan om dai tang ya ka mentah
Henry nam takalaway jong ki kun bar ki kiti ki jonga bar ki jong pi Ngiong mene na basdang habam don ka jing i jingai kari kanyam habam don ka jing i jingai kari kanyam dei na makta daw nakaliang jong voice of the people party ngidon ya ka vision bar ka vision jong voice of the people party kalong kumni ka jing i jingai kalong ban pen ba ban penem ban pen ba ban pen keladur ya kani ka jela ka ba i ki jongi ban penem ban pen ba ban pen keladur ya kani ka jela ka ba i ki jongi ya ka ingin pen em kidon sibun ki nakaliang ka jongi ongem ko ate ban keren ya ki bahe ban kular yu pat ba habatang ya ka bangiladon ngimla ban pen trekam badon na preng jongki kilayap par kilatron no kanuksa kabangan wara kabaningkong kay kata kabangin penem kabangiladon bat sisin menu kalong ka jingkerku yangi kendiat kapor kamsya ngan syua estate kawai na kita kalong ka cement factory po maulu balik ketikam terikam kat Pakistan cement bagiwai part kita kas voice of the people party la kawan hakabor kan pin KM ya ketiki spa ki bangiladon bangila na penterikam kabar ngin pin bha don kinong keren nakbat kilalam kemat haba kadai bar kadai ka MECL kaba menor kalau kejiker ku ya kejela ka jungi kaba penerben ya ka pla pisa jong sarkar ka jungi kaba lalong kejiker ku ban generate employment ki bebon kinong sinong hangane kejela ka jungi mentapat ngi kani stang bakan klem no I kumba ka government of the day ru ka kwa ban long kumta le si kidon kejing tu da kumwai pat kumdo ban shem kabu na kejing yap no jong kani ka MECL na kaliang jong voice of the people party kong ya ka ingin pen ba ya ki bakum kita ki beladon lupa I kumakin jot ken prano ngin pen ba ban long kejing ku na kamta ka jela dei hadian katapat ni sala ban warra ya ka jingkala ya jing perkelador ya ka jela ka ba I ka jongi lada ki wei ki jela kila balengi imla lada ki wei kiri kila balengi imla ka jela ka jongi ka jela ka ba play lakar ku haki babun ki benta badai nama tadaw ka dongkam tangi ki nongilam ki bi I jingai bat ki batip shano ki nelam ya ka jela ka jongi na kaliang jong voice of the people party ka don ya ka vision ban ngilapan kreru ya ka vision document ki ai habang ipet na kaliang ka jongi ki ai ki bangila banle haki khatsan arpo arpsan bat lai postem nang ne shakman ngintei pat ya ka jela ka jongi ikwa ngawer ya phiki pat ba ai ka kti ka diang kti kamon pindon benta ban khle ya ka ke jela ka jongi ngintei pat ya ka jela ka balong ka jingkerku na mata ki long dien mat ki mandien ki jongi ngakwa syabangan song ngan penken mau ya ka ke kentien ha ka ba wei na ki prime minister jongkari Singapore ubalong uta u father of the nation jongkari Singapore u prime minister Lee Kuan Yew ukurani ni ki kentien ki bangaru adon ka jinget ka baskem ba ka de balong kum ni wong ni we cannot afford to forget that public order personal security economic and social progress and prosperity are not the natural order of things that they depend on ceaseless effort and attention from an honest and effective government that the people must elect. Habang ikran uang humni haktin kasi ngimla ban klet ba ka jingrunti habidi bar ka imlang kasalang ka shong suk shong syan ka lat kamai kaji ka jingkiu ka jingya saprang ka imlang kasalang ka jingman ba ka imlang kasalang kimdei ki beladon lupa Henry ka shong ha ka jingtrei sitom jong kata ka government ka batrei hok bat ka batrei ka kam ka joka baki priu ki dongkam banjiet ya ka bakum kata ka government nama kata daw ngabu khamat jong pi upai ba ladagi kwa syai ka jingkla hauni usnem arjar arpulai tu ai ka jingkrshan ya ka voice of the people party namarung idon ya ka nongrem idon ru ka jingtu ka baba bat ngin yalam me pi itep sano ngin yalam me pi om syu kum kita ki balalet no haswa ki bailam matla e ka jela ka jungi badai nama kata daw ngim poi she ru and ka voice of the people party ka don ya ka jingi jungai bat kan yalam lenti lada upai ba u ibet ban penkop hangi ya kata ka por bat ka ikhtiar bangila ban warra ya ka jingkla na kalian ka junga syabangan syongno ngakerpat e pi upai ba ha ka ar punya utrik jong ri usnem jong ri upnai ubamenta haba pibi nala ka jong ka ying ken mau wanom klet ha kendong habari shon ya ka syap
hakadur jong upra. Shon hakashap hakadur ke jong upra. Namarda upra in pe no pat ya ka bamsap bampong kabla long kabla kta ya ka emlang kasalang ke jongi. Dau upra in pe rupat ya ki jingsiu kibla jersey hapo ka emlang kasalang ke jongi. Hau pra. Hau pra. Hau pra. Kuble shibun.